Kat nang he nang san lahikai yengi ban bod bet ya kijo kilenti kiba kiwei kilayan. Henry amdan pat ki ban keli hatu pila mo ban yeng hala ki jong ki kejan. Hatu pila ban yakun persya ya ki jing ban wan ra ka jing kala ban kentiu lang ya ki imlang salang. Kalenti kamlong kabasok. Kalong kabadap de ki jing ba jing janjar. Henry, ya kito ki ba ang nuot ban pen urlong ki jing temu ki jongki. Usok ka jing tre shitam un pen wandor. Tang ya kalawe jong pi. Henry ru ya kalawe jong ka imlang ka salang. Wat kuslay? Pimnan kamban yad marway na marke Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 kadon hang ni ban kersyan ya kito ki betemu ban kieu artat. Wat hapdeng giding penkiang. Kenia ka jing yako kan plilat plilenti ya pi bapinyo ya ki jing hikai ki la jing yaram bat ki jing kersyan ha ke bapila ban penpau perthai ya ki sap ki jong pi. Kenia ka challenge ya ka bala penmi da ka sorkar Meghalaya la pinwandur ban kersyan ya ki kamla jong ki bathemai bat ki bedang shisdang. Kalong kerensan ke ban ai jing yarap jing hikai bat jing kersyan ling ba ka Primes Incubation Program ka bakhendai benai. Lada pide ginong sang snong jong ka jela Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai pateng ka ba phikwa ban kintio kani ka long ken kalat ya phi ki nyo pusan ngot ki ban sha jet kin yo jing kersyan ki kam jong ki ha kerukom jong ki grants ha ka ba lai pusan ngot ki ban wan shakmat kin yo arlak tingka bat ki saw po ngot pat ki wei kin yo ka jing yarap ka ba shilak tingka. Nalor kata, pinyo jing mentoy tu, da ka jing syahi kai markmat na ki riu shimet ki bala benanam. Kumno ban sandor ya kakam, batru kumno ban yo jing yarap ha ka liang kapisa, ka yo kahat, bat ki jaga tre ki badan hasilong batura. Kala day kapor ban pen urlongi ki jing pos niyo, bat ban penwandor ya kalaway jong pi. Kapor jong pi kala day menta. Kapor jong pi la day menta. Kapor jong pi kala day minta. Daka jing temu ban but dien halor ki mat jing dawa jing kinong hikai SSA hakala sing ublay jong katayo kinoy alam jong ke Meghalaya SSA School Association MSSA SA gilalet chatura banyak kendo ya menteri rangba ke jala ukon rat ke sangma banyak tai sani halor ki mat jing dawa. Kinoy kay SSA gibaran na po kalama jong ke Meghalaya SSA Schools Association MSSA. Hak arpu fratrik urisau arajar arpusau kelalit bani kendo yu menteri rangba ke jalau Konrad Kongkal Sangma Hatura ban but dian lor ke jing dawa ban pen scam kami kinoy kay SSA ha ke jela habakaran gilat patai kubor uba Aristotle Rambai u presiden kenega association boleh thu bagani ke jing kendo yu menteri rangba ke jela kalong ban pen bau ke jing kublai halor ke jing a jing menjer kaken hun menteri ban penjelan ni karta tap kam kinoy kay SSA kabela penjelan na kalai punyo senam sya kasau pesan senam karta da kabakro bagani karai jong kaken hun menteri kalong ke jing pela di kinoy kay SSA banyo ban apply kam no hikai he school sarkar na kabenta ki kedan upper primary lower primary secondary but higher secondary uba Aristotle Rambai ule thoru bahag ni gaji kendo layo bani kran lor kamat banwan ra ya ka policy ka belong ka jingpen scam kami kino hikai SSA ha ka jela kumlong ha ki weipat ki jela jangkari halor kania na kaliang menteri rangba ula pentip basyan ka sarkar kat sakot na ka jingyalang banyo banekran halor kani kamat shoba ka sarkar kan shim ya kano karai ka bakat do ngidon kumni banong kabay de kani ka benta number 1 ngi penpau ka jing sungu bakrau ya ka sarkar ka MDA government hapo ka leadership jong i honorable chief minister sir Konrad K Sangma kaba kila shimkhia nakabenta ban wanra ya ka solution kumno ban solve yakini ki long pending issues jong ki nong hikai SSA kaba arpat nagaling jong ngi ai ka jing ai kublay kaba kerpang syabaro kini ki cabinet minister
bahagi ni ken get sngi na kalian jongi ngila lejmi shiki ngila kerpa deki bakin aya ka jing kershana ka bai de bakin ki mat jing dawa jongi kino hikai SSA but hak tu kesngi apply trik jo mentau benai cabinet meeting ke bala long ko disebel para ni yo ichisha bakila aya ka jing kershan hak bai de bat kamat ke bala wanra da education department leng ba honorable education minister usar rakam sangma na kabenta pan relax ya kata thungkam na kabenta ki nonghikai SSA naka live news nem syaka sau ko sansnem akaba nakalian jong ikinohikai SSA anang ni syakmat nginyo lat ban apply haki government post hakam nonghikai lah hakade haka LP UP secondary but higher secondary ko penkan mau hang ni kani ka age relaxation na kabenta kinohikai SSA ro kadai ka way na kimat tibangi na kaliang jong association ngila pensngeu syaka soka bagi na korpat ya ka sorkar bahkan ai ya ka special age relaxation na kabenta jong kinohikai SSA na ka life news nem syaka sapu nem taking into consideration ya ka service ka bangila renda baro syakata na kabenta ban wanra ya ka quality education hapo ka state da ka jing approve jong ka cabinet hak apply trik jong mentau benai hakabai de bat kawai na gitu ki jing ai jing jungi ka association ngi na kalian jungi hi ngi don ka jing scam bakani ka senjam ka bala shim da ka sorka menta na kamta ka bit ka biang jungi kino hikai SSA ngi scam ba gitu ki wai pat kimat jing dawa jungi ka kani ka government kan sa penurlong kumbale hakiwe ki jela hari India ha bakila wanra ya ka job security na ka benta kino hikai SSA pi balengi na kalian jong Meghalaya SSA School Association ngi dawana ka sorkar badai ban wanra ya ka policy na banta ka job security na marpi hoy directly kane kan kta ya ki ka hajar sanspa sa puwi mo kino hikai SSA lada shubu ka kunro kane ka financial support na kalian jong ka central government tiban nadangi ongpat indirectly ka kta ya ka thousand of livelihood kumban syuong bo kinon ka SSA kidon ki family members tidadangi kelum kan kta sa ka livelihood sa 1000 mut kijingim te based on this ngi kerpat min sajisen ya ka sorkar bahkan penkloy hakaban wanra ya kene ka polisi swa ka 1 March 2026 knang ba ngi kino hikai SSA ki bala don mentang ngi scam hakabai dei ba ka kam hikai jungi